kajing job kajongi kadai kabangi ai ka bulom suble namar kom kinungelam joka parti nado ingi sedang yaka ngibo kajing shanya tang hoble bangi nget bangi syakri tau ble ubabat umdon ka bamla bat kabangi le kalong bangi le keleng sodong ban pensai supaya kay kanong rem joka parti kay ka dauba bapelong ya ka state ka jongi bapelong ya ka district ka jongi bapelong ya ka constituency jongi bapelong ya ka snong ka town ka jongi bangin sadin hagi bapun ki banta nganong ya pi ka jubab ka basuk ya kini ki jinglong jingman bakada ka jubab kalong haba ka sensyar ka khadar kalong ka sensyar khadar kabam don ka jingkit kre haba ka sensyar khadar kabam don ya ka jing ijngai haba ka sensyar khadar kari ka sensyar khadar chong ka jing perkhat tangile de shimet ka sensyar khadar jong ka jing bamsap ka sensyar khadar kabam don haka ya kata ka jing ka sensyar khadar ka kapkum kata ka nongrim ka jong ublei parlok pait ngimi syakmat kawai neki daw chong ka jing duna jong ka jing ko haga jalla jongi kadaw kadai kata ka sensyar ka khadar kabam don ka jing ijngai haka bat usalman ongkomno kari ba ka jat ban riu kabam don ka jing ijngai kan sa suja rengai bat kum ki kum ka parti kum ki nong elam ka jong ka parti kum ki nong seng jong ka parti hapo ka jing elam ka jong pa arden ibalay lom ibalay khot ilay wer yaki kato kan iki parlok kum thop kum yanga obaray tangu nong hikai batang kum syakri jong utrai daga men sim jong ka jing sokya ngila syem ikarai bangin bangin don kam ban le ai ngila sedang ya kan ka parti ka mga so sarong batong bam don ki wai pat ki parti ki ba phla ban pet hid ban yet dalde ki ba don ya ka jing ijngai ladingim don ka jing ijngai ka don ka jing ma naman nginum tip shanu ban le kama don spa don lak don hajar don kror kabla ban ken kabla ban bodor ya ka bor ban ya ka dor juga sivot jongpi wat pelen ya ka ka vot ka jongpi pandan kam ya ka bakan long ka vot ka kodor naga ban ta kalawai jong kini ki khon ki badet ka jongi nam ta kalawai kala shiski jong ki khon ki jongpi jonga 아무리 다세를 빼기랑 너로 가로 가시 잔치야 야라 지금은 비비신 동자 앞산나게 나로 안선이 가서그바 NPG가 나가라천 얘나가바 총전급바나 가서비 나로 안선이 NP니 봐 아마 나가바 NP고 가로이스키 비아방 지날 양에 아가라니고 아가 나그게가 at the same time I requested our beloved MP to be give a speech in the interior places like Garo interior places and some other different places so that our Garo people will be really joy to be continue and to be march with the BBB party. Thank you so much. God bless. Obrigado, Kui Pibaro.